Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ha ka por election ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ne wat ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri, ne wat ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ki Autonomous District Council, ki paidbah kiba kyrshan ïa uno uno u kyrtong, ne ïa kano kano ka kyrtong, ne ïa kano kano ka seng saiñ pyrthei, ki don la ka jong ka hok, bad ym don ba lah ban knieh ïa kata ka hok jong ki. Ha kum kane ka juk ba mynta lei lei, ngi lah ban ong ba ki briew kiba la kham stad bad kham shai. Kumta ym khmih lynti ba ka jingkyrshan shimet shimet ïa u kyrtong uba sngew ïahap bad na ka seng saiñ pyrthei kaba ki sngew ïahap, kan ym don pat ka jingsngew ïapher jingmut hapdeng ki shi ïing shi sem, ka jingïadei paralok ne ha ka jingïadei para nongshong shnong. Sngewsih pat ba ha kine ki khyndiat sngi ba la lah, la sakhi ïa ki artylli ki jingjia kiba kdew ïa ki dak ki shin ba ki dei na ki kam election. Hadien ka jingjia ha ka shnong Dangar ha Mawsynram constituency ha ka 17 tarik mynta u bnai, sa kawei pat ka jingjia ha ka miet 19 tarik ka la paw shai ba ka dei na ka kam ïalap election, ha kaba saw ngut ki nongkyrshan jong ka seng Hill State People's Democratic Party ki la shah ktah kti ha ki pulit nongsynran jong u myntri uba khmih ïa ka tnat ki kam poh ïing ka jylla. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Dira, kaba hap hapoh ka Sohiong constituency, kaba la mihkhmat da u MLA ka seng Congress u Bah HDR Lyngdoh. Bad kane ka jingjia ka la jia ha ka por 9 baje janmiet, tang namar ba kine ki nongkyrshan ka seng HSPDP ki la tem ïa ka jingrwai jong kane ka seng katba ki dang wan phai na ka jingïalang na ka shnong Krang. Na ki saw ngut ki nongkyrshan ka HSPDP kiba la shah shoh ha ki pulit synran jong u Bah HDR Lyngdoh, u samla Minit Kurbah, 23 snem ka rta, u la kham mynsaw jur bad mynta u dang shah sumar hapoh Civil Hospital Shillong. Kano ngut ba shoh ïa phi? Tip shem la, la tip shuh shano la ïa bun briew. Wei ai dang, wei ai dang ngan tip shuh shano. Ka dei mynmiet ne nang shai ka? Mynmiet. Shu sangeh trum tram te la ithuh shuh. Phi don marwei kum kano ngut? Ïa don saw ngut, o san ngut da kali. Te kano ngut ba mynsaw? Ba pang, ba pang nga marwei. Kito shu shah bom, ïa don ar ngut shah bom lang. Em kine te la dei kiba shoot ba ngi tem sur ngi te, ngi tem shoot sing ngi em. Ka dei ba ki sngew shoot ki ke shoh la shoh ïa u briew. Em dei na kata don daw ïa u ba ngam ïa don daw mo kita. Ïa don daw, ïa don daw ïa te. Sangeh da ka tiar ne tang da ka ïing. Kana ne shadam sangeh da ka suloi sto. Ba mut kura bina ka dur ngi ïa dat. Sangeh, sangeh, sangeh da ka suloi ïa suloi ta. Je ha ka sngi ngi wan, haba ngi wan na ka kam leh sngewbha hi la dei la ngim pynthut ei ei. Tang ba ma u u don ki jop si artylli hangto. Ngi haba ngi tem ïa ki sur jingrwai jong u seng te ki shoh jubor ngi leh thombor. Ngi kham leh ei ei. Mano ba shoh ïa phi? Kito ki pulit kiba bud ha jong Bah HDR hi ka. Ba hiar ka jop si. Ka jia mano ïa pa? Ha? Mano ka jia? Mynne na 19 tarik. Kita ki nongbud HDR ki leit shaei? Ki leit shaei ba ki wan hang long meeting hapoh Wei Lyngkot, hynrei ki lah ban wan jeng ka hapoh shnong Dira, markhap bad ka Wei Lyngkot. Hangta ngi dang wan phai na hapoh Wei Lyngkot. Hangto hi ki don ki lah ban shoh ïa ngi. Hynrei kim lah shuh ban tang ban ïakren kim shah ki shu shoh jubor driver. Hynrei ïa nga te ki khlem ïoh shoh, hynrei ki shoh te driver bad ki paralok arngut kiba don lang ha kane. Ïa lehse phi pynthut ïa ka lait ka ïeng, ïa lehse phi hala. Em, ka jingpynthut jong ki ngim pynwit ei ei. Ma u ki leit ïeng ha sait ngi ngi leit na ka lynti tang ba ki don ki leit harud, hynrei ngi leit suki suki ngi tem ïa sur jingrwai. Jingwan ha ka meeting la jong ban recommend ïa sngewbha. Phi wan meeting na ei phi? Na Krang. Jingjia ma ïa ngi tip ba ïa ïaid la ka lynti ïa leh ka kam sngewbha la jong. Mar kumta shu hill la ka Gypsy baroh artylli shu ther briew trum tlam tang kren ruh bym lap shuh. Ba nga ruh ithuh ba la shu ther plit la ong to ap dei kren sar kaei ka jingjia ba la long ïa ngi haduh kane bym lap kren ba shu ther, ba shu ther ka buit ka bor de. Te mar kumta ruh ngam lah kren shuh, ruh ïarap ïa nga, ruh ïather ngam ithuh ithaw shuh, shu la jong la sangeh da tang suloi nga la khmat la king bria, ka skul la pynlut, haduh kat mynta ruh nang pang duh ruh khlieh ne. Na ei phi shah mynsaw? Kaei phi mynsaw mynta na ei na ei? Tang la khlieh. Ki dei ki briew jong no, ki pulit jong no kita? Haba ki dei ki escort ba bad ïa u HDR, haba ki kali ki shait bud ïa u te ngi kum nongkyndong te ngi shu ithuh ïa kita. Halor kane ka jingjia na ka liang u kyrtong ka seng HSPDP na Sohiong constituency, u Bah Samlin Malngiang, u la pynpaw ka jingsngewdiaw ban mih kum kine ki jinghuri hura. Hynrei u la pynpaw pat ka jingsngewkmen ba na ka liang ki pulit ka Sohiong outpost ki la shim khia ïa kane ka jingjia ban tem ïa ka jingkulmar haba ka sngi ba ki paidbah kin jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka la nang jan. Halor kane ka jingjia kaba jia mynnin ka 19 tarik hangtei hapoh shnong Dira, Markhap bad ka Welingkut. Nga sngew ngam lah ban pdiang ki kane ka jinglong kaba ktah kan ïa ngi kum ki nongmihkhmat. Hooid ba ngi kum ki nongmihkhmat ngim lah ki ban shu ñion da ka bor, ne leh da ka bor ban pynmynsaw ïano ïano mo. Namar ki nongshong shnong bad ki nongthep vote ki don ka hok ba kin thep ne ki don ka hok ba kin kyrshan ïano ïano candidate mo. Te ngim dei ban pynhiar kput ïano ïano mo. Hynrei kane ka jingleh jong kine ki jingjia ba jia mynta kine ki sngi katkum ka jingkylli ka jong nga ïa ki. Nga ïohsngew ba ki ong ba ki don te ki Gypsy kiba pahara ïa u Bah HTR Lyngdoh. Ki mih na Gypsy ki wan shoh ki wan tied suloi ki briew kiba duk kiba kyrduh mo, kiba long ki nongshong shnong jong ka shnong Dira. Te nga sngewsih shibun eh kein ba kan mih kum kane. Te nga kwah ba nangne shakhmat ba kum kine kiei kin ym mih shuh hapoh ka Sohiong constituency. Bad dei na kata ka daw ba nga ruh nga mih shakhmat ban ïaleh ïa kane ka election namar kine kiei kiei ngim sngewtynnat katkum kane ka juk kaba mynta ba ngin synshar da kane ka jingthombor jingleh bor. Hooid ki briew kiba bat ïa ka aiñ ki dei ban sngewthuh kein ïa ka aiñ. Kim lah ban pynmong ne ban shoh ïano ïano u briew. Da u leh tam ne u pynthut ne pynwit. Kut kin ai beit sha ka aiñ kein kin bishar mo. Un ngat kein ki jingchitom. Wei dei shoh noh kumne ba dei ka long kaba sngewsih haduh katta katta sha. Ba ka ktah ïa ka mynsiem jong phi. Ba nga ruh kum nongïalam katno trai lashai hadien habud. Ki paidbah nga ïohi ki jingbakla ym dei kein ban da ka bor ne da kaba shu ñion ïa ki ban pyntieng pynsmit. Te ngam kwah ïa kane ka jingpyntieng pynsmit, nga kwah ba nangne shakhmat ngin ïoh noh kata ka synshar khadar ba ka jingkylla 2018 kan wan. Kum ka party ka HSPDP ba ngi pynlong ïa ka jingïalang na ka por sha ka por. Ngi ïohi ba u paidbah u ai kata ka jingkyrshan, nga trai ba ngin ïoh ïa ka thong ba ngin wanrah da ka jingkylla hapoh Sohiong constituency da ka synshar kaba khuid kaba suba bad da ka jingïeit ka jingshaniah jong u paidbah ryngkat da kum nongïalam. Ki ong kine ki nongshah pynmynsaw ki ong ba ki wan meeting jong ka HSPDP na Krang, ka dei shisha ka janmiet? Hooid, ka dei ka jingshisha ïa kata. Ngi pynlong ïa ka meeting hapoh Krang ka 9 tarik namar ngi form ïa kata ka HSPDP Krang Area Unit kiba don san tylli ki jaka thep vote hapoh ka thaiñ area Krang. Te hadien ngi la pynlong namar ngi ka meeting ngi pynkut dang kloi 3:30, 4 baje kumto. Te ki paidbah ki la mih noh la kita ki jaka long meeting kiba wan. Bad haba ki mih ruh shuwa ba kin mih na ka liang jong nga nga ong ïaid ki briew tip Blei, ym dei ban pynthut ïano ïano. Ngim ju mlien ban pynthut ïa ka ïaid ïa ka ïing, ym dei ban hylla ban pyrta ban pynthut ïa kiwei. Te ki ruh ki la kohnguh kumta. Te haba wan kumto ka jia nga ïoh jingtip ynda la miet ki ong ba la shah shoh, te nga ruh nga shu pyrshang ban kylli jingmut na i OC ba dei peit ïa ka IC ba dei peit ïa ka Sohiong outpost. Bad na ka liang jong i ruh i ong hooid ka jia ka don ka jingjia, te ma i shu ong la ïalam shapoh medical report. Te nga sngewtynnat shibun na ka liang ka aiñ ruh nga shim khia ïa kane, na ka liang IC ruh nga shim khia ïa kane. Te nga don ka jingkyrmen ba ngin sa pyrkhat ïa kaei kiba ha ïing ba sem ruh kin sa leh nangne shakhmat. Te kumba ka party jong ngi ka long meeting, te jia ryngkat ruh ba ka meeting jong ka party Congress ka don hapoh Welingkut kein. Te haba ki la wan phai kumto te ki ïadon shatu mo, ki ïa ïeng kali, ki ïa ïaid kali kumto te ki ïa tyngkhuh, sa ba dei ha ita ki jia ka jingïa jia kumne.